Mas berkuit in terwab in duain kebentar jenis thai gimen sim jong I aibor lang war jeri. Na kebentar jeng ko jeng kia jong I kong linda leng dok wapang kanser. Wanam ta kun jong I berkerni jeng di musniu. Na kebentar I shalinda kharkongor ben yo jeng ko jeng kia bapura. Jing ruai stang masuk kuit nambar lai spa lai pusat. Hang ning ia lum ia krena utrai bang ai laganu lagadem haluan you play try can radu nong Bait basuma yangin You play try can radu lambu unang tam Bait basuma yangin Ha kakateng ukpa badukon badaman sem bakod. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay lem bad kajing selog jong omen sem bakod kinon rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Ngipen pau kajing sngungu ngipen pau kajing yero ngi ai keboram kanam yoblay try kanrat obalari bala sumare ngi bala pendap ula penbiang yangi bala pej lakme yangi bala ya baro gijing don kam jingi ha gijing im jingi baman lakasngi kerpang e ula ri la sumarengi ula penlaj yangi na gijing ma na gijing mensau na gijing jenjar baro menemen med baro shemit ula ai yangi kamit kabasuk kenjai kabangi yotia halagi jongki ngisem ha gijing tia gijingi basa chisin kene kasngi kabau ai yangi kasngi badap da gajing it kasngi badap da gajing isnei gajing u kabadap da gajing kermen gajing u khot yang a badipi ko hanmen ko para banwan pai shu kerpang e bangin I ya gitu gajing sneu gajing I bangin I ya gitu gajing auria gajing I bangin I ya baro kibangi la le kamtame gitu bapen sosi u ha kine kisngi bladap jong gajing em gajing I den matagadaw ha kana ka step habang yuan khmat kaduan kadupat gajing u to ken ngin sim kata karai da gajing ngej da gajing shania yakab hakabor jong gajing ej gajong gajing snei gajing u ngin ong halade marwei kotrai to yarap yanga to krishan yanga ai bor yanga bangala ban ino ya kine gajing sneu gajunga bangala ban ino ya kita ki pop ki bangala le hagisngi ki bladeb de namarba ko hanmen ko para haba manga maphi ngi wan khmat kajong utrai ngi truai gijing trua gijingi ngi ai ti yala de khamtame baro gijing kwa gijing thrang gijingi rengkat bar kipop kisang utrai unom pediang utrai unom sngap utrai unom ai ke e ke bangi pan den matakadaw ha kane ke kelmat sachisin ngi raikut halade bangin kela ke bamut bangin em no gijing em ke bakham pha ban ye ke bangil em hagine gisngi gi bladab khnang baw trai un pediang ya kane gajing terwai jungi berkum jiru un pediang pedus ngap ya gajing duai ki bangi duai kerpang e ha kane kemas ke bekhoj ko hanmen ko parato ke ngin kubur khmat utrai bamanga bamat phi iwei paiwei ngilong kita kinong pop hakmat jungu khnang bamanga ma phi ngilong sita kita ki brug babit dor bat babit bantrwa ya kine ki jingmaya ki bakrau nga pla hau blei badan bor baro badepi ko hanmen ko para bangala le pop shibun e da gijing perkhat da kin da ki kam da gijing let da gijing le palajunga da gijing le palajunga da gijing le pala e junga namar kata kerpa de kamaria bekhoj kabaya sa ke the soti
Ya ki angel bet kirukoj, badai pi ko hanmen ko para, banduai na kebenta jungi, how try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis ne yangi, badalam abi ki pop jungi, unyalam yangi, sya kaching bom jukot. Amen. Try kin Rat ko blaze ne yangi. Try can rat ko blaze ne yangi. Christo mat go Christo ram go no penim jangi penim yangi. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo mab go Christo rap go no penim jangi penim yangi. Trong ngenia duai Hakane kemas ke bekot ngiduai na kebenta ke ying kesem jong I ritian walang bat arbib wanyang bat khatwengut ki khon ki khti ki jungki bakin yo ya ke jingkot ke jingkia bat kumjuru ke jing ke jingkerku ke bagi don kam ha ke jing jungki hapo ke ying kesem ngiduai ru na kebenta baro kito ki breu ki bajar kerteng yaladi khamtame ha ke kerteng jong ka Agnes bekot kepada kita suti bad kamartir kebanggar ke ya kesngi kan mau jeng ka menta kesngi ngi duai ba maki baro kiba don kana ke kerteng kin yo ikata ke jing ke jing kerku ke jing sat kum juro bakin la ban bot ya ke jing ban pa ya la ke jong ke jing na ke bantau kres ngi duai ru kerpang na ke banta sisterlity ibade superior jong ka Alfonsa konven hang neh mau klam ba ma la shai kesngi in late no shaka we ke jaka ke batmai ke ben satrai ngi duai na ke benta ke jingkoi ke jingkhia jing ngi duai ru bau trai unang ai baro kita ke jingkwa ke jing thnang ke jing ang dot jing kham tam ba mi komiruniam inang la su ban sakri yo blai hakor kom kerpang lang ba ke jing trai ke ba simti ha kine kisngi ke ban sawan ha ke jaka ke ba in satrai Koblei badan bor baro ba jinom me ubajit ya ki batlot ha ka prathei ban penthame ya ki bakhlan tos ngausan ban ai bamangi ki barakhe ya ka sngi kha shabneng jong ki martir jong me ka Agnes bakhoj nginla ban bot ya ki jingyai ne jong ka ha ka jingei daw trai jingiu Jesus Christ su khon jong me ubimat basan sha rain card bad me ha ga jing long ka wei jong amen sem ba khoj ublei junom la junom amen Kajing pule na kasithi shaki Hebrew ko para ublei umlong ubam hok hadu kata kat ban klet ya kakam jong phi bada ka jing ka ba philapen na ka banta jong u ha ka ba shakri ya kiriu kho jong u kumba phi dang le hadu menta bad ngi da angnut ba uwei na phi on pen pau ya ka ju ka jing shidraham ha ka ba pendap ya ka jing kular bapura jong ka jing kermen hadu ka bakun bakum ta pin omlong ki ba jai pede henrei kinong perthuk bot ya kito ki ba da ka jinge bat ka jingya sha ki yo pateng ya ka jingkular namar men ba ublei ula a ya ka jingkular hau Abraham namar ba omdon mano uba kham kraw da uba unsmai ula smai daladehi uong da shisha ngan kerku ya pi bat ngan penro ya pi bat kumta u Abraham
hadien ba ula ab da kaba yaisha ula yo ya kajingkular. Kibriu da shisha kismai da uba kamkrau banyak kihi. Bat habaro kijing yania jongki kajing smai kadai kajing penkutnia. Kumta haba ublei ula angnut ban pen I hakarukom kaba kamshai hakinong yo pateng ya kajing kular ya kajing bom kela jong kajing temu jung u. Ula pen skem yala yaka da kajing smai bat kumta da ki arteli ki ki bomla ban kela. Ha kaba kamla ban long ha ublei un lamler. Mangi ki bala pedre ha u. Ngenang yo ya kajing penslur kabaklan bat ban bat skem ya kajing kermen balabu ha khamar jongi. Ngidon ya kane kum u beno ling jong ka mensim ubas kem batikna kata kajing kermen kabarung sha kajaka bakentang bakam sha po kaba shalin dat kaperda sha kaba ujisu ularung kum unong lamti na kabanta jongi naba ula kella long uling do orang ba shijunom katkum kariti umelki sedek. Kektien jong utrai. Solo yauble. Psalm cispa kadwe number raspa sa. Raspa sa. Bakrau kikam kijong utrai haleluya gan raya guya
Haleluya, Haleluya, Haleluya. Tau ble jong utrai jeng yu Jesu Christ, ul pencai kedari ke jing mo jongi. Kenapa ingin dewi tu ya ke jing kerman bakrau, ha kabala kot yangi. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Utrai dan rengkat bat pi. Kajing pulai nak gospel bakut kat kum o Markus. Kabram ame kusai. Hakawai kasngi sabat utrai uyai lengba ki lengkha keu. Bat kat ba kedang yat ki sunran jung u kelas dang ban khet ya ki terjub keu. Kumta ki farisi ki laong ha u. Hapet balai ki le ya ka ba ombit ha ka sabat. Te u Jisu ulaong haki. Pimpat jupule ayu u David ulale. Haba uladon kam jenbam bat ulat tengan. Mau bat kita ki badon lang bat u. Kumno ularung hakaying ublay menba u abitar ulong ulingdo rengba. Badula bam yaukpu peni bala terwa ha ublay. Ya ba ombit manu ban bam laitang ki lingdo. Badul ai ru hakita ki badon lang badu. Badula penbut ya kasabat labu na kebenta ubreu. Om yo breu na kebenta kasabat. Kumta ukono breu ulong kanrat wat ya kasabat ru. Ka gospel John utrai. Kajingara ya me ku Chris. Hakapo jongu Jisu kam tame ha kaniam ju kasabat kalong kabakut kalong kabakentang. Dain mata kadau don shibun ba ki rule ki an ki kanun ba ki breu ki dai ban but lane ban le ha kasabat kabamaki ki kim dai ban penken da lele ruam. Dain mata kadau ha kasngi sabat Omsha bantrei kano ke jingtrei. Lani wat tang ban shat jingshat haying ru omsha. Light no tang ban bam. Ban kumchuru wat ban le isnei lani ban yarap yakwe ru omsha ha kasngi sabat. Kine kide ki kam ki babha, kine kide ki kam ki bangi ha ban le kenang ba mangi ngila ban yo ya ka jing em bangin yo ka jing klan. Hanrei wat yakine ki kam bangi dei ban klan ya la ka jong kamet ya ka mensim omsha ban le ha kanai ka sngi sabat. Hadu kanai kata ka jingken jungki kalong ka bakut kalong ka bakentang. Kumjuro ha kine ki sngi ha nak banta junga bat jungpi ki kristan. Ki kristan. Ka sngi utrai kalong ka sngi ka bakut kalong ka sngi ka bakentang hadu kata. Yang iru kumju ha kanai ka sngi ngim trai ki jing trai ki ba light no ka shet ka tiu. Light no bangile kamis ne yano. Henry ko henmen ko para hakane kasngi u Jisu u hikai yang abade pi kam tame u hikai shai kadar shapang kasabat. Haot kalong kasngi ka bakut kalong kasngi ka bakentang Henry u Jisu klem ong ba kane kalong kasngi ka bom khut lane ka bom kentang. Unyeu badu kedeu badu hikai kasngi sabat lane kasngi utrai ke bamanga mapingi kot kalong ke bakut kalong ke bakentang. Hanrei u Jisu u hikai thamai lane u hikai dak basai kedar kajingmut jong kasngi sabat lene kasngi utrai ke bamanga mapingi kot menta kisngi. How Jisu ki rule ki aan ki mlong ki ba hakmaddo. Kirul ki an kimlong kita ki ba kongsan ha ka jing em ga jingu. Hanrei kadai ka jing it bat ka jingis nei kalong ka ba hakmat tam. Dein mata ka daw uong wat hadu ha
kisngiu trai ngiu I babon sin u Jisu u le kamis nei u penkot yaki bapang u kener ki kti ki jung u kam tame ki to badan kam ke jing rap ke jing isnei ke jung u ha kasngi sabat dein mata kadau u hikai yang abade pi ka kam jong ke jing it lane ka kam ka bangi le isnei lane ka bangi rap yaki we kalong kaba kerpang lane kalong kata kaba yarap yang abade pi ban bu ya kasngiu trai kaba khoj kaba kentang om dei tang ka jing duai junga bat jung pi om dei tang ka jing kyar no ka junga ka jung pi na ki jing tre ne na kino ki kam sniu henrei u Jisu hi ka yang ai pi lada pi sneu tho ba kalong ka sngiu trai lane ka sabat kalong kaba khoj kalong kaba kentang pan ban pidei ban le kamis nei ban yarap yakiwe kam tame kito badan kam ya kajing yarap ka jungpi kane kajing le ka jungpi ya kajing pan pau jungpi ya kajing et ya kajing is nei ka pan long ya pi ba pin nyeu kata ka sabat lane ka sniu trai kalong ka bakoj kalong ka bakantang ko hanmen ko para dein mata kadau u Jisu u hikai shai yang abade pi u ong yang abade pi kan mau ha kisngiu trai om dei tang ban lech sai mani om dei tang ban lech ban shimenta ha kamas ka bakhoj om dei tang ban ong bamanta ka sniu trai nganom sim awat neu mokiu neu khulom jinga ban trei lane ha ka sngik saban ong ba ngan sange yaki kam sniu ki junga lane ki kam auria junga Henry Jisu ong sajisin ngan ong biang ngan ong biang happy badiala der kumju kalong kabadan kam yang abadi pi ban le yakine ki e baro Henry kabanengkong kabahakmadu dei ba mangi ngi pendan kam ya kata kajing isnei kaba u Jisu u pen I hanga abadi pi kabar u Jisu u hikai yang abadi pi lengba ke gospel bamenta kasngi kasabat hoj klempep kalong kasngi kaba ngi don kam ban mane yoblei kalong kasngi kaba ngi bu kerpang bangi IT yala de hoblei kadai kasngi kaba khoj kaba kentang kumbang ong mane Henry ko hanmen ko para u Jisu ong ba kasngi utrai kam de ban long kata kaba khanglat yapi ban le kam babha kam de ban long kata ka maujin tut yapi ban le ki kam isnei kumba ngi I hakajing long jong kitokin ni briu jong kaniam ju lane ki farisi ki sadusi kasni utrai lane kasni sabat kebangi ong ka khang lat yaki ban yo I ya ka jingdon kam jong ki wei ka yo I ka khang lat yaki ban kner ya laki jong ki kti Henry utrai ong ba kam dei ban long ka maujin tut ya pi ban pan pau ya kata kajing baha kajung pi kam dei ban long kata ka bakhang lat ya pi ban pen pau ya kajing sneu red jung pi haki wei den mata kadau kane ka bau Jisu upa ukwa ban pen kan mau yang abade pi sachisin sakawei pat ka bau Jisu kwa ban ong yang abade pi lengba ka gospel mamenta kasngi kadai kane kumbangi ong haktin pareng mo our beliefs will not make us a better person but our good deeds kajing nget kajunga kajung pi kajing duai kajunga kajung pi marwei kam penlong inga ubru ubabha kam penlong inga ubru ubakhoj kam penlong inga ubru ubajanai Henry ki kam ki ba baha ki banga le ki yarap inga belong ubru ubajanai kaya rap inga ka penlong inga ubru ubabha kaya rap inga belong banyo ya kata ka bainong jong kajing suk beneng kakam ka babaha ka bangale kaya rap yanga ba penkhut yala ki jong ki jingduna ban penkhut yala ki jong ki jingtlot de mata ka daw ko hanmen ko para ka bahak madu ka jing ka junga su ngam ong ba ka jing nget ka junga ka jung pi kam long ka badan kam Henry ka long ka badan kam Henry kan mau ka jing nget junga ba jung pi klam ki kam ki babaha ka long ka bayap kam de ka takur kam de mata ka daw ko hanmen ko para ka kam ke babha ka bangale kanang penrem kanang penjiliu pura ya ka jinget ke bangadan but kajing ki kam ki baha ki banga ke ba mapi phile kinang penlong susu ipi ki bru ki bajanai kane ke dei ka ba u Jisu kwa ban hikai yang abade pi lengba ka gospel bamenta kasngi
ko hanmen ko para manta jajar ngin khabrib lagi jong ki khmat hadu kano ken shisha manga mapi ngisnu thu ya kasngiu trai lane kasngi sabat kabau jisu kren lane hikai yangi menta kasngi lengba ke gospel hadu kano ken shisha ngi le kita ki kam ki babha hakine kasngiu trai yo lese ngi longkum kita ki farisi ki bakhang lat yakiwe ban le kam isnei ban le kam babha hakas ngutrai yo lese ngi bot thik pathik ya ki ain ki rule ki kanon ki baladan hakas ngutrai hanrei ngi klet no ban kner ki kti ki jungi kham tame hakajing ej bat ki jing isnei ngi pan ka bor no jisu ai bo jisu krosyan ngi uni rap yangi bangin la su ban penjeliu yala ka jong ka jingej ban nang pas kam yala ka jong ka jingej lengba ki kam ki babahang ki bangile man la kasngi ha ka jing em ka jungi en yoro yaw Jesus Christ Shalom, shalom, amen. Dong yin yang in pla yala ka jong ka jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro unang tau ka beneng ka kindu badal Jesus Christ kun bamarwe jungu utrai jungi ya balapun naman sem bakoj ya balakana kamaria tesati ya basala ben hapo Pontius Pilatus lasana pnaya u layap latab u layas bayap hakasni kabalay lamipat ni kabayap nang tawan pat ban bishar ki em ki bayap nangay haw man sim bakoj hakabalang kathalek bakoj ha ka jing salok kre khoj ha ka jing map ya ki pop ha ka jing ni pat ka do but ha ka jing em bom chukut amen Lai spa and repusau. Toduai ko para baga jing kenya junga ba jung pi kan long ba padang huna kmadu bleu pa badan bor baro To try pedeng istiqnya di jong pi. na ka banta ka jing ro bat barom kerteng jungu ka jing man to yani bat balang ba khu jungu baro ko wei toai ko trai ngi kerpat ba ka jing terwa kenya jong ki pa jung mi kan long ba padang hun ha mi bat kan ai biang haki ya ka jing khut bat kan penyo haki ya kata kebaki panda ka jing rublei dau kris utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi token tu yalaki danut tonginang utrai ublei jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la kapor bat ka jaka ban aingu yemi ko kenrat ko kpa bakut ko blei badan bor bat bom chukut namar la ainam yemi habaya ro yakiru khut jungmi
bat ka jing sha shitom jong ki kapan pau ya ki jing phla ka bor jong me ha ka jing isne jong me ai ka jing shirham ya ka jing e jong ki me ai jing klan ya ka jing ya sha jong ki me ai jing job ha ka jing le jong ki lengba utrai jong i u Jesus Christ namar kata baro ka jing tau ki ba habneng bat ki ba ha ka khendau ngirwai ka jing rwai bat mai ha ka jing ro ya me bat mangi rengkat bat baro ki kan hon jong ki angel ngi pertajam bat ngi pen bena klem sange ubakut utrai umlai kipat reng pertesa wada kaburam jong me Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you know. And Yaro, you are one. Hakak tengu try. Neng pertesa wada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torwa you bless your throne. Hosanna, you bless you know. Da shisha melong bakot kotrai katamay jong kajing kud baro. Namar kata ngikar padya me topan kud pankantang yakine ki jing terwa jungi dag bapa yaman sim jung me kum kam jer halor jongki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino ya u badala kamon snobha ula pediang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bat kebaingu yame ula kedia ya u badal ay hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jongpi Hagajukurkam endala layabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai halagisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam junga jong ka jutang batmai bad bom chukut ia kabaen penmi na kabenta jong pi bad na kabenta gibabun na kabenta kajungmab yakipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing nged katasin bangi bam yune ukpu Bangi di nakane kakuri Ngipen penaka jingap jong mekotrai Tadadung menwan Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap bat kajing me pa jungu ngi terwa hame kotrai yukpo jong kajing im Bat yakukuri jong kaching penim ngi dai ngu adam namar melanyo yangi kibabet ban yang hakmat jong me bat ban shakri yame dag bas red ngi karpad yame bangi kibayo banta hakamet bat kasna mokres ngilong kiba lapanetali ka way dauman sim bakoj token mau ko try yakabalang jong me kabla priang setelah kaperthei bato penjana yaka ha kajing ej rengkat bado Francis ukpa bakoj jengi Ulbad marwen yu bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki hanmen ki para shenrang bad kentei ki balayotia da ka bakermen ya ke jing mi pat
Badia baro ki bala klat no ha gajing isne jong me to pedang yaki sha gajing shai ka khmat jong me to isne yengi baro ngi karpat ye me baringkat bat kamaria the soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro ki rukhoj ki balapan snu bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bat begini ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesu Christ. Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long kawe jong men semba khut baro ka borom bar gijing ro jinom la jinom amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbelah hikai ngi daktin blay ngi nud banong ko kpa jungi uba habneng kalong ko khoj akerteng jungi kanwan ka hima jungi kalong kamon jungi ha ka kendau kumba habneng ai ngi mantra ka jungbam jungi ka bahala ka sngi batama yang ngi kerengkang jungi kumba ngi rugi ma ke beles new yang ngi adwat yalam yang ngi sha ka jing panchoy hanre panlaj yang ngi na ka bas new to penlajangi ngi karpat ko try na gajing snu baro ha gajing sbun jong me try jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da gajing rap gajing isne jome ngin lai barabo na gapop bangin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi tengap khmelanti ya gajing kerman bakhoj bad gajing wan pat jong nong penem jungi u Jesu Christ Namar kesume kalong kaima kesume kaburam jinom la jinom ko try Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jonga nga ai api wat pe yaki pop jongi hanro yaki jinge jong ka balang jong me but ha ka jings bun jong me to ai ha ka yaki jingsuk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar jinom la jinom amen ka jingsuk ko try ka dan barabor rank card bat pi kabat pilu to ngin ya terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pat ke jingsuk bat pi jingsuk bat pi jingsuk bat pi O kun lang bro jong uble me bagi dagi pop ka perte to xiao se ne yagi go kun lang bro jong uble me bagi dagi pop ka perte Lambro jong ublay me bagi nagi pop ka percay tu ai jing suk yangi hakmi ukun lang brod jong oblay hakmi bakidno yaki pop jong kapertay suk yangi balasha khot shakan ge jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat kam song khok pamad ru ngapo kayen ge jinga han rej ong kan bekti kamen sem jinga kan sakya hi kamat bat kasnam kris kan ri bat ngilami sha ka jing embom jukut amen.
Kamer besnam Chris. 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 Jajar halag jong gadanut, ni pen pau ge chung sngu, ni pen pau ge chung yoro, ni ai ke kublai, ni ai ke borom kanam, ya blai try kan rat,
kam tame yau Jisu belawan rung ha kadanot kejungi ha kane ka step lengba ka Eucharist bakoj lengba ka met bat ka snam kejungu ni yalong ka we badu kejung klelang kejungi badu Jisu ko hanmen ko para kanang ka de shu ban ai boringi kanang de shu ban pen klanyangi ban le kam ba ha kejung em jungi kam tame bangin nyeu ba ka kam jung ka kam jung le isnei ka long ka ba khmat du ha ka jung em jung kum ke kon Kristan ko han men ko para da ka we ka jung da ka we ka jung kermen to kan ngen duai ya ka jung duai jubilee jong snam arjar arpusan ko pa uba habneng to ai ba ka jung e jung me hangi au kon jung me Jesus Christ Wuhan men jungi badwa kadling jong kajing spun kan kelang hadalu jungi dau men sim bakoi kan kersiu biang yangi ya kajing kermen bala kerku na banta kajingwan jungi ma jume toai bakajing jume kan keladu yangi sha kinong lo lengka bom ju shong taj ban bet ki sambai jong ke gospel Wai begitu disembai kan keladu rasa po ya jandriu badia percaya Maryam barok away haga jingkibil ti batikina ya kabeneng batamai badia percaya batamai bandalan ai bo jong boman laweng no kaguram jume kan tisan jinom doai bagi jinge jong ke jubilee kan kersiu biang hangi pilgrim jong ke jingkermen Badia kejing alut ya kitia jikin show happening. Hai makata keju kejing kan pensapriang ya kejing kemen bajing sup jong nong suspa jungi hasatla ka pertei. Syame ko play jungi bala kerku junam kan long ko buram kejing ro junam. Amen. Kok pa jungi ba happening kalong ka bukut kerteng jume kan wan kahima jume kalong kamon jume aku kendeu ba happening. Kai ingi menta kecimbam jungi kebahala kesengi kerengkang jungi kumbang irugi ma piki beles ni yangi badwat yalam ingi sya kecing pensoy henry depan lagi yangi nak besni amen kublai komaria kepada kecengai utrai dan batpa belakerku ya pa na pedeng kentei belakerku ya so po jong pa Jisu komaria bekut ya kemi jong lay kedua nak benta jungi kenong pop Menta pada kepor keciniap kecini amen. Kaburam haukpa badau kun badau mensim bekut. Bagalang apa menikong puju menta Kabarabo cinom la cinom amen. To ngenia duai. Ngikar padrit yame koblei badan bor baro badha kecini snei jung me. Men ai ba kitu ya ki ba me pen klein da ki sakramen jong me kin la ro ban sakri da ki jing em ke ba pen snu ba ya me dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi ukpa badukun badaman sem ba khot amen tolai suk id ba sakri utrai da ki jing em ba jong pi isemu ya blei lai spa kat kentai Galai ya pi dajingi bam jukun galaya lespun ya pi doyai saga jingi jonga ublei ulai percaya adumu aiti nolukun marwe baro bange jamu tekelom ya henrekin yo jingim kabom juku
Saka jingi jonga Kaburam haukpa barukun mensim bukut Baralong pa manikom Jumta berabot Nama Amen. In your Lord Jesus Christ, Nama Amen.